jied kumta. Hynrei uta uba ki la sngew shngaiñ ba u dei uba lah ban pynrem ïa ka seng NPP na kane ka constituency, uba ngi la jied. Hynrei uta hi tang katto katne por u la leit ban ïasoh bad ka NPP. Ki paidbah bunsien ki sngew ba ki shah shet kylla. Ki paidbah bunsien ki mad ïa kiba kum kita ki jingshah shet kylla. Ha kiwei ki bynta jong ka ri India, ki don ka jingïapher hapdeng ki jait bakhraw bad ki jait bapop. Ka don kata ka caste system, ka don kata ka class system, ba ngi ong ha ka ktien phareng. Hynrei hapdeng jong ngi kam ju don. U syiem ruh um lah ban long halor jong u khun u hajan. Lada u syiem u ïaid lynti nangne ban leit sha Lyngkhoi, bad lada u i ba ki khun ki hajar ki don ha ki lyngkha ha ki hali, u hiar ban ïarap lem ïa ki. Namar kam don ka kyrdan hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei kane ka juk kaba ngi ngi im, kata ka jinglong jong ka jaitbynriew ka la sdang ban kylla dur. Ka la sdang ban mih ka jingïapher. Ka la sdang ban mih kita kiba khraw kiba don bor. La mih ruh kata ka kyrteng kaba paw bha ha kine ki sngi kiba mynta, kaba ngi tip paidbah, la ngi stad lane ngi duna ka jingstad jingshemphang, ngi tip shaphang kita ki high level. Kiba buh ïa lade ha ka kyrdan kaba kham hajrong ïa u paidbah, kiba ïoh ïa ka jingïarap bad ka jingkyrshan jong ka sorkar, ki jingpyntlun ïa ki kam ki long tang hapdeng jong ki. O, kum kata kam ju don hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei baroh shi katta, baroh shi katta ki paidbah, ngam tip haduh katno ki sngewthuh haba ki leit ban jied ïa ki MDC, ki MLA, ki MP ki jong ki. Teng teng ïa pynlong ïa kata ka vote ka jong ngi kaba don ïa ka dor bad ka bor kaba khraw, kaba lah ban saiñdur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Kynmaw ka synshar ka khadar ka dei ka bynta kaba U Blei u la buh beit. Haba tlot ka synshar ka khadar, ka don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Ka don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw ïa ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata ruh kum ki nongshong shnong, ngim dei ban leh sting ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Ngim dei ban leit thep vote tang namar ba ngi ïoh jingmyntoi shimet, lane tang namar ba ngi sngew ïeit, ngi sngew jan, o ngi sngew muh namar ba ngi la ïoh jingïarap ei ei na uto u kyrtong lane u candidate. Ngi kwah ba u paidbah nongjied u long u paidbah nongjied uba stad, uba sian, uba pynshong nongrim. Hashwa ban ai ïa kata ka vote ka jong u, namar kata ka vote ka don ïa ka dor bad ïa ka bor kaba khraw. Ngim lah ban ïa peit ïa kata ka vote ka jong ngi tang da i bai sha bai dud, tang ba i bai dawai, i bai kok bai sla. Lane teng teng namar ba wan shongkai ba ïap i bahaïing bahasem. O, ar miet lai miet la wan shong shngaiñ, la sngew ïeit eh, la sngew nguh eh. O, ngi ïa thep vote noh. Em, kum kata lehse ka long ka jingpynshong nongrim kaba dang sting haduh katta katta, kaba ngim pat sngewthuh ba dei lyngba kane ka vote ka jong ngi ngin ïoh ïa kita ki nongïalam ki shakri kiban ai ka jingshakri shisha kaba khuid, kaba suba bad kaba hok ïa ngi u paidbah nongshong shnong. Ngin ïoh ruh ïa kita ki briew kiban tip ban burom ïa ngi u paidbah. Phi i kine ki khyndiat sngi, phi i kine ki khyndiat sngi, haba u paidbah u la dep ban jied ïa kita ki MLA ki jong ki na kita ki party kiba ki la wan, kiba la wan ban ïathuh ha u paidbah ba kane ka party ka jong ngi kan ïeng na ka bynta ka jaitbynriew. Bad ban ïathuh kumno ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la leh pyrshah ïa ka bor pisa. Hynrei jia aïu la dep ka election? Ngi pynduh pyndam wat ïa ka party kaba ngi leit sha u paidbah. Une u paidbah uba kyrshan ïa kawei ka party, une u paidbah uba don ka thong ba kumno kumno ka NPP kam dei ban jop na kane ka constituency. Da kata ka rukom pyrkhat u la jied ïa kane ka party ban pynthikna, ban pynthikna ba ka NPP kam dei ban jop. Don bun kiba jied kumta. Hynrei uta uba ki la sngew shngaiñ ba u dei uba lah ban pynrem ïa ka seng NPP na kane ka constituency, uba ngi la jied, hynrei uta hi tang katto katne por u la leit ban ïasoh bad ka NPP. paidbah bun sien ki sngew ba ki shah shet kylla. Ki paidbah bun sien ki mad ïa kiba kum kita ki jingshah shet kylla. Ka dor jong ka jinglong nongmihkhmat ka hiar dor ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi kwah kum ka party namar kata ka daw ban wanrah biang ïa kata ka burom ha ka synshar ka khadar. Ban wanrah biang hapdeng ka jaitbynriew ïa ka synshar ka khadar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Kum ki nongïalam jong ka party namar kata, haba ngi rai ban ai tiket, o ngi da pynshong nongrim, ngi thew. Kawei na ki jingthew kaba ngi thew haba ngi rai ban ai tiket, ngi thew, ngi pyrshang ban peit haduh katno shisha ngi lah ban kit ïa kane ka jingkit kaba khia. Ban kwah ban long MLA, ban long MDC, o ka long, kam long ka jingkwah kaba sniew. Bad baroh baroh lehse ngi kwah ban long MLA, ban long MDC lane ban long MP. Hynrei ban ai kata ka jingshakri kaba ngi dei ban ai sha u paidbah kumba ngi dei ban ai kam long kaba suk. Balei ki paidbah ki ïeit ïa i Doctor Ricky A J Syngkon? Balei ki pynlut? Namar ki ïeit ba une u MP jong ka Voice of the People Party shisha u la trei ïa ka kam kumba u dei ban trei. U la ïasaid hapoh Parliament. U la long shisha uta uba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ri. Bad ka kyrteng ka jong u ka paw na ka por sha ka por, wat tang khyndiat por haba u ïoh lah ban long uta u MP. Kane ka dei kata ka rukom kaba thymmai kaba ngi kwah ban wanrah bad ban bsuh ha ka jingtreikam jong ka party. Ba ngin im sngi ban pyrkhat sngi na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong. Haba ka Voice of the People Party ka mih, ka mih ban shu pyrshah beit ïa kaei kaei baroh kumba la kynnoh da ka sorkar bad da ki seng kiba don hapoh ka sorkar. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih tang ha surok. Ban ong ïa ngi ba ngi dei ka party kaba shu la mih tang ban pyrta. Ngi donkam ban pyrta. Namar ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, ngim lah ban pynshai da ka lut 500. Ngim lah ban pynshai da ka lut 1000. Ngi hap ban pynshai da ki jingpynsngewthuh lyngba ki kyntien, ki nia, ki jutang, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah kan shai, kan khlaiñ, kan tip kumno ba nga dei ban jied, ka lynti kaba kumno nga dei ban jied. Ym dei da ka bor pisa. Lada tang da ka bor pisa lah ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ngin ym mih pyrthei. Namar ngi ngim don pisa kum ka party. Hynrei ngi leit ngi pynshai ïa ki paidbah. Kane ka dei ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh. U lah ban don kiba ong, te u Bah Ardent mynshuwa u wan ïalap election u ong, ym dei ba phi ïeit matlah ïa ka party. Mynta ba u wan hangne u ong ba phi dei ban peit beit tang sha ka party. O, u bakla ktien, hynrei sngap. Balei nga ong phim dei ban ïeit matlah ïa ka party? Namar ha ka jingïaid lynti, haba ngi la pynshai ïa kata ka jingleh jong kiti ki party, ngi ki paidbah ngi shu ïeit matlah beit namar ba la dep ïeit shisien. Namar ba ngi ïeit ïa kane ka party riewlum. O, ngi te da pynïeng ka party riewlum da u thlong ruh ngin bud beit. O, ngi te kiba ju kyrshan seng Congress, da pynïeng ka seng Congress da u thlong ruh ngin bud beit. Ngim kwah ba phin long kumta. Ngi kwah ba phin pynshong nongrim. Lada kita ki seng trai ri kiba don hangne ka jylla ka jong ngi, lada kita ki seng riewlum kin jin la neh ha ka nongrim ba la seng ïa ki, ka Voice of the People Party kan ym mih pyrthei ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Hynrei namar ba kita ki don tang ka nongrim ba la seng ban shu ïathuhkhana, hynrei ban pyntreikam kam don. Mynta ki ïa beiñ, mynta ki ïa khoh ïa kita ki seng ri thor. Peit nuksa kaei kaba jia ha kane ka MP Rajya Sabha. Phim sngew lyngngoh, phim sngew lyngngoh ba kita ki seng saiñ pyrthei kiba rai ban ïa mih pyrshah ha ka MP election Lok Sabha, ha kane ka shiteng samoi election, ha kane ka MP shiteng samoi. O, ki sei la ki jong ki kyrtong. Ka UDP ka sei la u jong u kyrtong. Ka NPP ka sei la u jong u kyrtong. Bad kin ïa sei la la ki jong ki kyrtong. Hynrei ha ka Rajya Sabha pat, Rajya Sabha 18 tarik, baroh ki seng kiba don na ka seng MDA ki ïa pdiang mon sngewbha ïa u hynmen jong u Chief Minister uba dei na ka seng NPP. Haei kata ka nongrim? Lada ngi kren nongrim, halor kano ka kyndon? Dei namar kata ka daw kein ko ki paidbah, ngi ong wat ïeit matlah, wat ïeit matlah. Kaei kaba donkam kumba ka long, ka Voice of the People Party ka dang shu mih te mynta. Dang shu kha ïa ka ha u snem 21. Ka dang ïoh ban jop tang saw ngut ki MLA ha kaba nyngkong. Bad da ka jingshaniah jong u paidbah ngi la jop MP ha u snem 24. Bad shuh shuh ngi la bat ïa ka bor hapoh KHADC. Ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ hapoh JHADC. Hynrei ngim pat ïoh lad ban synshar, ban bat ïa kata ka bor, ban pyntlun ïa ka kam ha la ki kti ki jong ngi. Ngi dang hap long tang ki nongkdew, ki nongïeng pyrshah ïa ki mat kiba long pyrshah ïa ka jaitbynriew. Hynrei ka bor ha lade ngim pat ïoh. Te kumno kein mynta ngin ym ong ïa u paidbah shaniah ha ka party bad ha kine ki nongrim. Hynrei ngi ong bishar naduh u snem 28. Ngin ai kata ka lad ïa ki paidbah ba kin bishar naduh ki snem 28 ban pynshong nongrim pat kumno ngi trei. Hato ngi la pynlut bor ne em shisha, ngi la pyrshang ne em shisha ban leh kaba bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki nong Israel ki ong lada ngi ïoh ïa kane ka ri, lada ngi ïoh ïa kane ka ri, ba kan dei ka ri ka jong ngi, ngin bsa bam ïa ka pyrthei baroh kawei. Mutdur ma phi. U Blei u la kyrkhu. Ki briew kiba shong shabar na kane ka jylla jong ngi, ki briew kiba shong shabar kiwei pat ki jylla jong ka ri India, lada ki kwah ïa ka jingtngen kin hap ban thied. Lada ki kwah ïa ka jingshit kin hap ban thied. Lada ki kwah ïa ka jingphet kin hap ban thied. Ngi hangne ka mariang kaba ai ha ngi ïa ka jingsyaid, ka jingtngen, ka jingpaleh. Na kata ka daw kine kiba nabar kim kwah tang ban shu wan kai, ki da kwah ban ïoh lad ban buhai shnong ha kane ka ri ka jong ngi. Nga ju ong namar kata ka daw ko ki paidbah, shuwa ba ka por kan dier, to ngin kyndit bynriew noh. Shuwa ba ka por kan dier, to ngin kyndit bynriew noh. Wat sngew shngaiñ, wat leh sting, wat ong ba ym leh ei kam pher. Lada kata ka NPP mynta ka dang synshar na u 28 shatai, ka don dei ka VPP kaban ïeng pyrshah em. Phi hap ban pyrkhat bha. Ïoh ba kumno re kumno ka NPP ka dang synshar na u 28 shatai, bad ba ka sur jong ka VPP ka kynjah noh jar. Hangta kein kan wan u dak jingkylli bha. Hangta kein phin lynñiar, hangta phin wad jingïarap, ka por ka la dier ka noh. Wat khmih lynti ba ngin lah ban shu ïaid surok sah kumne. Wat khmih lynti ba ngin shu leit sah kumne, ban ïatur Secretariat, ban ïashah thngan, ban ïashah bom, em. Ka don ka por. Lada ka jaitbynriew kam treh ban pdiang ïa kane ka lynti kaba ngi la tyrwa, kan leh aïu ïa ngi ba ngin shu tyrwa, shu tyrwa ïa kata ka lynti kaba beit, ïa ka lynti kaba biang, ban wanrah ïa ka jingïatylli, ban pynsarong ïa ka jaitbynriew, ban pyndonkam hok ïa kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Kaei kaba nga ïohi ka long ba lada kam wan ka jingkylla, ka jingma ka jingeh kaba ngi ïakynduh na u 28 shatai kan kham palat ïa ka jingma ka jingeh kaba ngi la ïakynduh haduh u 28, ko ki paidbah. Namar kata ngim dei ban leh sting. Kynmaw, ngi don ïa ka bynta kaba khraw ha kaban jied ïa ki nongmihkhmat. Ngi kwah namar kata ka daw kum ka party ba phin da sngewthuh, ngim kwah ban shu shongshit haba ngi ïoh ïa ka jingkyrshan jong u paidbah ba ngi shu pynrung dkhot. Ki bun bah kiba kwah ban rung dkhot bad ngi. Ngi hap ban da tynjuh bha haduh katno ki sngewthuh ban ïa long dkhot hapoh ka party ka jong ngi. Namar ban long dkhot bad ngi ka eh, phi hap ban ai ei ei ïa ka jaitbynriew lyngba ka party. Ym dei ban ong ba ngan pdiang ïa lade lyngba ka Voice of the People Party. Kata ka lad ka kham duna. Kata ka lad ka kham duna ban ong ba ngan rung sha ka party ba ngan ïoh jingmyntoi. Ngi rung, ngi hap ban ai ei ei katba ngi don. Namar ka thong ka jingkylla ban pynthikna ba ngin pynïoh ha ki longdien mandien ka jong ngi ïa ka lawei kaba shai. Ha kane ka por kaba mynta, phi la ïohsngew ïa kaei ka jingkwah ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Phi la ïohsngew shai kata ka jingthrang ka jong ngi ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynduh ïa ka jingsngewdom, ka jingsngewthaiñ, ka jingsngewkynhun balang, ka jingpynpait, ka jingpynpra. Hynrei ba ngi kwah ban ong em ka jaitbynriew ha khmat. Nga ngeit ba nyngkong nga dei u Khasi bad hadien nga dei u Khristan. Namar ka jingsngewthuh ka jong nga ka wan sha ka jaitbynriew, ka sa wan ka niam hadien. U Blei u thaw sha u briew. Ynda la thaw ïa u briew u sa buh ïa kata ka niam ba u briew un shakri ïa U Blei lyngba kata ka niam. Hynrei ngi ba la pynpharia ïa ka jaitbynriew. O don kiba ïaid da ka jingsngewdom. La mih ha ki kot khubor, la mih ha ki lad pathai phi la ïohi. Ka jingïalap election ha kine ki sngi mynta la sdang ïalap pynban da ki dong ki thaiñ. Hynrei ngi ong em, ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muliang, u Nongtrai, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ba ïa kane ngi hap ban sngewthuh, long katba long, jia katba jia, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngi kwah ba kata kan rung ha ngi iwei pa iwei. Te nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ha khmat jong phi. La phi kwah ne em ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew? Kito kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli bad kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, kiba kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïatylli, rah ïa ki kti ki jong phi. Nga kwah ban ïohi kiei kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga lah ban ïohi hangne dang bun pleng kibym kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ïatylli. Kam lei lei. Lada phim pat sngewthuh ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ka jingïatylli, kito ki bym rah kti ha kane ka sngi kaba mynta, kiba pyrshah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, ngan sa peit kin sa wan ne em ban wad ïa ka jingïarap ban ong sngewbha seh ïarap lem para Khasi. Ma kata ka jingmih bha, sngewbha seh isynei para Khasi. Haba ngi ong rah kti kiba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, ngi dang tyngkai ban rah ïa ka kti ka jong ngi. Hato hap pynbor ba ngin ïeit ïa ka jaitbynriew? Hato hap pynbor ba ngin ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ïatylli? Ne ngi donkam da ki nongïalam kiban lum, kiban lang, kiban pynïatylli ïa ka jaitbynriew? Oh, sngewsih ban ïohi ba don kiba eh ban rah ïa ki kti ki jong ki ban ong haba ngi kylli ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga ngeit ha kawei ka sngi phin sa sngewthuh ba ngin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïatylli, ba ngin sngewthuh ba ngi donkam ban ïatylli namar ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Ngim lah ban im tang marwei kynmaw. Oh, mynta lehse katba ka jingeh kam pat wan phi lah ban pyrkhat kumta. Hynrei kynmaw ha ka jingim briew ngin ym ïaid tang ha ka lynti kaba suk. Ngin ym ïaid tang ha ka bit ka biang. Ngin ym ïaid tang ha ka shngaiñ. Kan poi ka por kaba ngi donkam ïa ka jingïarap, ka jingïakyrshan lang para doh para snam. Khublei shibun namar kito kiba la rah ïa ki kti ki jong phi ban pyni shisha ba sa shisien ka jaitbynriew jong ngi kan ïaleh thma, kan beh ban wanrah ïa kata ka jingïatylli. Bad sa shisien ha kane ka por ngan ong to ngin ïarah kti biang ma ngi kiba kwah shisha ban ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi ka ïatylli nangne shakhmat. Khublei shibun, hangne nga ïohi dang bun kiba kwah ïa ka jingïatylli. Ha kaba kut, haba dang bun kiba kwah ïa ka jingïatylli, ka jingïatylli kan wan. Kan ym jngai na ngi. Kan ym lah ban phet jngai na ngi. Hynrei kan hap ban wan. Kan hap ban wan hapdeng jong ngi ban wanrah ïa kata ka jingkhlaiñ lyngba ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha kane ka por kaba mynta. Ba nga da khmih lynti, nga da khmih lynti ba iwei pa iwei na pdeng jong phi ngin sngewthuh shai ïa kata ka thong kaba ka Voice of the People Party ka don ban pynlong ïa ka jaitbynriew kaba ïatylli, kaba khlaiñ, kaba shlur, bad ban pynïoh ha ngi ka ri kaba riewspah. Oh, don kiba ong, nga ïohsngew ha kine ki sngi kiba kylli ïa ki nongïalam, ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, kiba ong, phi ïoh aïu na ka VPP haba phi kyrshan? Ka dei kein ba kin kylli kumta? Ka dei. Sngew kumba ka Voice of the People Party ka khlem ai ei ei sha ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi la pynlong ïa ka jaitbynriew ba kan sngewthuh ïa ka jingïatylli. Ngi la ai ïa ka jingïatylli, ka mynsiem ban sngewthuh ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Ngi la ai ka jingshlur hapdeng ka jaitbynriew kine ki sngi kiba mynta. La bun kiba shlur ban mih shakhmat ban kren pyrshah ïa kaei kaei kaba dei ban kren. Nangta ngi la ai ki paidbah ïa ka jingstad jingshemphang ba kin sngewthuh ban tip ïa la ka jong ka hok bad ba kin tip ïa ka kamram ka jong u MLA. Bad ngi la ai ruh ha ka jaitbynriew ka jingshngaiñ. Nga tip mynta baroh ngi sngewshngaiñ ba ka don ka Voice of the People Party bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba kloi ban hiar surok, kiba kloi ban mih madan haba ka jaitbynriew jong ngi ka donkam. Te namar kata ruh ko ki paidbah ba ïeit jong nga, to ai ba ngi ngin ym leh sting ha kaban saiñdur ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Wat ai ba nangne shakhmat ngin ïa peit noh da kino kino ki jingsngew kiba pher ïa kata ka bor bad ka dor jong ka vote kaba ngi ngin pyndonkam haba ngin jied ki MDC, ki MLA ne ki MP. Da ka jingstad, da ka jingshemphang bad da ka jingpynshong nongrim kaba biang. Khnang ba kaei kaba ngi rai kan long ka rai kaba skhem, kaba ym don mano mano pat ba lah ban pynkulmar jingmut ïa ngi ki paidbah. Ngin kylla long ki paidbah kiba stad, ki paidbah kiba long ki nongsaiñdur, kiba stad kiba shemphang ïa ka lashai ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kane ka por kaba mynta kum ka dak jong ka jingkut jingmut ba ngin ïa beh sha kata ka thong ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynshlur ïa ka jaitbynriew, ban pynshngaiñ bad ban wanrah ïa ka jingkylla, ban pynthikna ba ka Voice of the People Party nang kaba long jia katba jia ka dei ban jop nangne na Sohiong constituency ha u snem 28 ha ka MLA election. To ngin ïa ïeng ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa tur lang shane shakhmat, ale ngin ïa pyrta ïa ka shap jong ka party ryngkat bad ngi ki nongïalam ban pyni ba ki nongkyrshan prah ha Sohiong ki rhem ki khlaiñ bad kin ïa don bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi da ka jingkyrshan kaba khlaiñ ka jong phi. Ale mynta ngin ïa tur lang shane shakhmat bad kynthei bad shynrang ba ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong u prah. Ngin ïa tur shane shakhmat. Ka jingpyrta ka long ka jingpyrta shisha kaba mih naduh ka mynsiem, ka jingpyrta jong ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi jong ka jaitbynriew, ka jingpyrta jong ka jingshlur ka mynsiem kaba shynrang kaba ngin ym lehraiñ ïano ïano, hynrei ngin ïa pyrta da ka jingkyrmen ïa ka shap jong ka party ryngkat bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngan pyrshang naduh mynta ban ïai pynsngewthuh ïa kito ki bym pat sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïatylli, ïa ka dor jong ka jingshlur, ïa ka dor jong ka jingstad bad ïa ka dor jong ka jingshemphang. Kynmaw, lada ngi la sngewthuh ïa kata ka dor kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ym namar jong nga jong phi, ym namar kane ka pateng kaba mynta, ym ma ngin ïoh jingmyntoi shimet ïa mynta, hynrei ka loi kaba shah kaba shngaiñ kan long kaba thikna na bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ha kane ka por ngin ïa pyrta jam, bad ha ka por ba ngin pyrta ngin ïa rah ruh ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ngin ïa pyrta shisha naduh ka mynsiem ban ïa ka jingkylla kaba shisha ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien kham jam. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun.